Ai kublay step ia pi baro. Hakani ka por ngine wan biang siya ka morning mana. Baga khubor bangine pusan hakani ka por kalong. Siya ay bat kumnong in pet. Haka pertai do ngidon ki khamat ki bangila ban pet siya jorong siya po siya diang siya mon siya kadin siya khamat. Bat kumta ter. Haka cinya lenti ka bakan jaman sim ro. Kum ki briu ki bakan jaman sim. Dan lai teli ki aka ki bangi hab an page saudong jongi bar ke jingim jongi ka telun hakini ka benta ka benengkong lakot yangi bangin page syapo hagaktin pareng ka ong inward look page syapo ka bamot page shalade nengkong haga jingim jongi ka bakan jaman sim ka bangi don kam ban page man ka sngi kalong bangin hab ban page shalade ngi hab an tenju yit yelade unong ruai samu ong atrai yit ya ki donut bari ki khlai jonga yo dan kano ka jingbom hok ka bangaburi ka bible ka yetu u jisu kren ya ka parchi jong u parisi bar unong krong u parisi ha ka jakab un pej yelade u dap de jing sngo sarong u duai de jing sngo sarong bar bu pej ya unong krong u pej po yo u duai de jing sarong ka donut wang ngamlong kum ki wei ki bashim da kabor ki baklim ki batu komune unong krong Henry un nongkrong shempech parisi upech chaladi but ka donur jang u ka pait ka balwet utap yela ka shadem wang ablay map yanga ukren yela de uyo I ba ulong ba jot baru barem but kom tau penrit akhamat jau play but de na kata daw Jisu ang uni kan unlet shala yeng ubalaksan. Kat ni ka de ka benta ka bangi don kambon sin kum ki briu ngi kham yo I khambhai ka jing duna ki wei ngi kham pet ye ki wei yala de ngi klet na. Yala de ngi don shibon ki jing dunaendre ngi yo I ya kata ngi yo I pan ban ye ki jing duna ji ki wei bat ngi kren persha ki wei da kata ka khamat do ka bangi yo I. Andre dongin pet da ka jing pej ka bakan jaman sim ngin yit chwela de ngin pej yela de kata ka long ka badon kam khanang bangin la ban pen pej yela ka jong ka lenti ngila ban pen pej yela ka jong ka jingmut ngila ban pen pej yela ka jong ka donut la da don ka bakdor ka bom pej ha ka jingmut la ne ha ka donut la ne ka jing im jongi ngin pen pej no mardor ba kata ka de ka jing khot bangin pej parabor man ka sngi syapo yela de ngin pej kanang bangila ban pu bet yela de ha ka lenti ka badai ba ka mon jo play ka benta ka ba ar la khot yangi bangin pet shajrong ha ka tin pareng ka ong upward look lani ban pet sha ublay ka ba ar chronicle ar pol nong khot ka ba khat ar menba u jehoshaphat bat ka hima juda kila syahir thma hakilai hima bat upat ba jongki nongshun uba kraw ki juda kimla astia ban yele persya ki juda ki don tangkan diat henry ki nongshun ki labon palat akabakum kata kapor haka jakabo jehoshaphat ba ki briu jong u kin pet ki jingarap ni ki waipat ki sim ki marjan la ni ki bengai ki pet sha ublay dakaba ki duai bat ki sha jingit paro bat khlong bat khna bat im bat bakraw batri bat kimraw ki leche ka temple ban penlong ya ka jingduai ba ka jing sha jing it ki pet show play ki wad ki jingarap no try bat kumta ka bible ka yuthu ba jehoshaphat ula duai show play bat ula ong a ublay jongi hato menom bishari ki namar ngimdon bor ban yale yune pait bakraw ba wan ban yale yangi lemne ngimtip ayungin le enreki khmat jongi ki long hami ngimtip ayungin le jehoshaphat uong henreki khmat jongi ki long hami ki don ka por ha ka jing im jongi ka bangim nang shu ban shimrai ngim nang shu ban ya cha khmat ban ya chadin shadyang shaman ngim nang shu ki jing ker tawer yangi ka wei hadin ka wei kumnongin le ha ka bakum ka ta ka por to pet show play unong roi samu ong haka sam chis part fuai kat ka baningkong ngan kmiet chekilom nang no ka jingerap jonga kan wan ka jingerap jonga ka wan no try wa thau ye ka baning bari ka khandeu u david ka sam ka balai phosau kat khat ka basam
Ukraine dakaba udan hapdeng kejing ma jong kejing im hapdeng kata kejing kadum kaba umtip shu kumno banle kapor kaba la shabe thong ha us imsol bat upet shu Abimelek ban yo ya kejing laj im na kakti jong sol rendo poi ha how Abimelek ru usau thu bo Abimelek ude unong shuon kumta lada ule chow sol ru kajing yap ka ap lada ule chow Abimelek ru umdan jing shngai dan hapdeng kata ka bakum kata kapor Henry upai show play ayu u kajing shai na kata kata sam lai saw kat basal David uang kila khmi ha u tela pan shai yaki bari ki khmat jong ki onom pen leng ngo lan ulan paralog ba it bat para banget lada pidon ha kanuru kajing kadum jo kajing im pidon ha kajing shayong jo kajing im ha kajing kajing klumar jing mot kumno pin le to pet show try kumta on pan shai kajing mot jong pi kumta pinom donsa hakata kajing kadum jo kajing im na ba uplay un ai bor yapi bat un ai kajing shy yapi haba pi pet sho u bat un yalam bet yapi kabenta ka bakat do shanong in pet ha kajing im jongi ka man kasni kum ki briu ki bakan jaman sim ngi hab rupan pet lem shabar ha ka tin pareng ko ong outward look lane pet sha ka perthai ujisu Ukraine ki senran ki jong u haga gospel ka jong u Yohanes kalanong kabasaw kat khat kabalai posan Jisu ong phim ong basa saubnai kanlong ka ayom ot hakmi nga ong hapi tukmit yala ki khamat tujngo yigilengkha nabakila berli lupa ya ka ayom ot Jisu ong ki senran bakin pet sha ka perthai shaki mensim ki bakordor ki badan ha ka perthai kibadon saudong jongki kini kilalong kum kalengkha kabala berli kabala ready na kabenta kajing ot bat kapor kalong kabakerki lakhot yangi bangin pet lem shaki wei pat kibadon kam ye kajing penim kibadon kam ye kajing penkhya kibadon kam ye kajing pelat kibadon hapdeng kajing syaban ben kajing syate syakum ha kajing im yangi la penim Henry omtang bangin yo jing penim ya lade kala biang lakhot yang ngiru bangin penim lem yaki we ngin yalap shaki we ngin ai lem yo Jisu shaki we bat bakin yo mat igajing penim gajing pelat gajing penkhya kumta ngi haban pet shabar nala ka jong gajing im shabar nala ka jong ka ying haban pet shaki we pat shaka perthai ka bajot ka barem kata gari gajing khot ka jong uplay baru Jisu ang gisenran khmit yalagi khamat pinyo i ka perthai kum ka lengkha ka bala berli ka ba don kam ya kinong ot bakin let sha kata ka lengkha ban ot lem da kumta kata ka jing ot kan shu hab le no e kan du le no e ki men sim ba kodor kin jot le no e sho pom ju kot lada manga bat maphi ngim pet shaki ngim don Jisu khia ye ki ngim let shaki ngim duai na ka benta jongki ngim let ban ya lap shaki kin jot le no e na kata ka daw play khot yangi bangin pet shaki bacha ka perthai kabala ready kabala la i shaka jing ot kabangin hab ban job igi mensim sha utrai na kata ka daw haka gospel Matius kanong ba khandai kar khalai pun riu ka Bible ko ang habu Jisu pet yeki pai ba ha Israel sharum shaneng kat chabau le yo i pai ba bat la pandap yu de gin sngoseng e habu pet yeki uyo i kum ki lambrot ki balasak ba ki bamdon nong sharai ta ka dei ke jing pet ke jong Jisu upet shaki we upet shabar upet shaka perthai upet shaki mensim ki bala sakma ki bajot ki barem ai bangiru ngin pet shaki we pat ki badon kam ye ke jing penim ngin so thu bau blei khot yangi shakani ka banta kani ka dei ka banta ka bangi hab banle na kata ka daw ningkong dongin pet shwai lede ngin penrit akhmat ublei ngin yit ngin penbet ge im jengi man kasngi ka baar nginom klet ban phai sho blei haki por baro jo ge jing im ge shem jongi ka balai ngin perkhat lem ru yaki we ngin pet lem ru yaki we pat ki badon kam ye ge jing pen im pat komta ge jing im jongi kan long ka bala kerkhu do blei un kerkhu ha kani ka por ngan duai na ka banta do ki badon kam ge jing duai ambleu kpa jongi bahabeneng ha kerteng Jisu bana nasadet khun jome nga duai gini por na ka bentang kitu ki basngap ya kani ka program jo ka morning mana
ki badan hapdeng ke jing syayong jo ke jing im try pan syai ke jing mot jong ki palat ye ki badan hapdeng ke jing sakma ki bajot ki barem ke jing im try pan im ye ki palat ye ki pan khya ye ki kerkhu ye ki ko try haka kti ke jome ko try nga IT ye ki ablay do kin long ki bala kerkhu ki jome ki bala plait lot ki bala pan khya hakar teng jisu adwai nga pan gini paro amen.